Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ka music video ya ka bala ai kerteng ka thong bat bala penmi de ka kinhon ka badang mi thamai na joai ya ka bala tip kerteng kum ka eternal melody kala pelai pai ba ya ka jingrwai ha ka ba commandant jong ka 3rd MLP battalion uba si serti ulalong ukongsan ya ka music video la pelai pai ba ha ka jingyalang ka bala long ha ka sni palai jong ka santarik ubna jemang arajar arpo ar ha office trai kam jong ka dorbar snong kimus nyang ha joai